hatu kata ka jing bom don kita ki register pharmacist kabu jing man em ya ka celah ha kabayade bat kini ki dawai kita sien ki ba ngi juyo ban sumar ya kanu kanu ka jing pang menta ka sngi na ki kat tu kat ni ngut ki samla ki lawan ni hang ni po shlong press club ban pen sngo sya ka sarkar ya ka jing don kam ba kin khot no yaki bakin yakran khnang bakin yo ban pen sngo ya kata ka jing dawa jongki ke ka ba nakaliang jongki ni ki pharmacist ki don ke jing kila pen sngo yangi ha ka jing yakran jongki te ban tip yakini yai ne ban ni ha ka ni ka jing yakran jong haswa swa kata ka jing yakran du jong phi ki jing dawa jong phi ki ba philip pen sngo he kong am phi Haswa ban yakran du kong madam amperin kalong gumni ngiladap ya kejing pule ke jongi ya bangi pule ngi don kam ban yo la ka jong ka kam ka jam te ngi phai sa ka jela ka jongi na ka por mji ya kata ka advertisement ka ba kin pelait habide bat kene ka post pharmacist ngim suk ban susong kum to ngilawat kilat kelenti te ngi em ha demokrasi lamba ki arti ai ngelayo banadu usnam arhajar hadu mentah lamba ke RTI pharmacist department ke khamthong ka DHS ka khamthong pharmacist hausnem arazar ar ka bangiyo ya ka RTI ru kolong ba ki thong ya ka post pharmacist it is an temporary dagam tip kumno ki regularize hedin ne kimyo ru ya ka tangam tip ndai kapau ba kita ki jakatre ke ba kita kidan kita ki temporary pharmacist pada ki fulfill ki pharmacist kidan te ngi pet ha bubun la kalong CHC PHC ngi ba bat ki district hospital kum civil ru kat kum ka IPH standard kim don ken kinok trai ki pharmacist ki ban de hok ban trai ha kini ki hospital fair ta kolong PSC CSC bat kini ki district hospital tengila persang mani kendo madam amperin ru ngi kham yo lat ting shu pha da khasi hadin bang la pha da khasi ilong welcome mingi bani kendo tengila kendo te ke jingi kendo ke jongi nges ngotanat ba namtip yo shong hagatabel kaba ki ngi bengi bon bat ki kata ka agresif ke jongi bang thrang sisa ban kita ke jing dawa ke jongi kin fulfill kila ai ka kular ba in pit benya ai kita ka jing dawa ke jongi te ndrei ong man sa convince kata ka meeting how ngi kendu how benai bakhandai jos na marja apsau haka apsau trik te ong ban se kendu next month October tengi up ya kata ka next month jongi hadu mentaru kampoi lamun kum ki pharmacist ki bangi don kata ka kamensim ka bangi thrang bangin trai hok ya kam ni persang biang bani kendu anak support te ki pois ka election gum tu te hadu kan iklemat komentar kadang long postpone sa im ai kata ka por ban ngini kendu yang badi te hadu mentai kata meeting ru kai kim convince te ngiong ba lagum nom nong insukendu noi te ndrei iklam yo la bani kendu te lada kadon kono senjam ka bengin sim sakhman ke sarkar kan jawab ki khenyi bangi de ki bit ni dawai ka bit ya ka ka ba ngimtip hendri ni dawai ka bangi tip ya ka ba kala dan lupa ala ya ka ba ki de ban pentrekam hendri kim pentrekam kala ka state jungi ban kan board dian ya ka IPH standard kajing tong kami pharmacist jungi ka abun ba kan lawan board ba ta te wala ya kataru kamla ban board dian ya kataru te long kai bijin jaringi ki pharmacist jong state bun hap chutri kam private hap chusang kam dia bijin jaring kan lokum ta tidak kajing bombot kat no ka bu jing ma pa ka jelah ka bay de ki dawai pa ya kata kan ong phi ba findelet ki pharmacy menta haman ki pharmacy finum yo re ban ong ba dan the registered pharmacist ki pharmacy whether be it retail ne ko wholesale ne judan ki tangkat du kan ye kindan badan ki registered pharmacist ki debit ki basu nang kumni kumtai kam tip dai kinang tang ba kapan ka bu jing ma bhai ki beri bikin yo dawai ne ki unqualified personal kin chim dawai kum ngang ni filai mengi teng li ki ba nang bala pas mai ko bifal kita ton ni bakla teng berkat video beri bondang ni kajim bakla ka babun ba ti long ta kan katunin ba pio snow ha Tenkia Hills katu ka along anong no fil alok ba penyak priu hi katu PE kum drugs 2 syringe mla ngyo ban thiet hap thiet hi ki registered pharmacist number ki pharmacist
Nong fi kidai nong shna dawai kidai nong khle dawai ba kidai nong di dawai ke jokpo pada ka sarkar kisim kya ba ki bun ki ma kala ki bun ki ka khlain ka man pawa kini ki jing jelai gini gini di trak kanduna nomor ba usna pharmacist te ursurgens te wadiru utang pharmacist hi te hendrai lada duna kaman power na kaling jong sarkar pada ki bebun kin le ka bamon nadu usnam khandai spa khandai kendrio hadu mentah lem patri election ya ka mekle pharmacy council nama kane council kadai ka council ka bapej lut ya kini ki baro te kana ka council kidan hadu khatsan ngut ki khat te kidan ki doktor ar laingut te the rest mata ki dei ki pharmacist ni dawan ang sarkar balak muluk no pidi ben madan ya kini ki nokit kam ki badang dan ne kim dan chu hadu mentah bat lada kini ki badang dan ru lada ki kam ya dia baki dang dan hadu mentah kemut bakila violate ya ka pharmaceutical act 1948 Kei pakai kubur dong pi sya ka sarkar mentah tu pi kwa ya ka sarkar pakan khot ani keren biang ni hakan ya kata ngi terang namar bangi im ha jala kari sensyar pai ba mo ke demokrasi ngi kerpat di ka sarkar kat ba kimpat most exploit yangi ngi request siki hendrai ladalong kepala kat hadu mentar ngendang request ba welcome yangi bangini keren ngini song ngini perhat bat ngini ti banyak UNSC nomor ba I madam emperin ru mana ketu yong ba I don't know much but about it New. this is new for me kada keren ru ya kata ha pedeng jungi te ba piong this is new for you welcome us to explain you what is there inside the pharmacy lada kisui kongrek ngamne kan sapoi kepor ba ngimlap su man batai nomor ba lada film sim ya kata sim serius ya kini kebentan magani kade kam yam Kadai ki sarkar hi ken kam ai kata ka manpower ken kam create ka post when it come to private sector mene ba ong hi kibun khna khasi jangi ba pa se ni galan kimyo kam ki ai ki license jongki ma ya kata ki ai license jongki tamba kawai one thing pat ba kawai ki break pat kalau pat long ba kim shong pat ken hato ka shong jangi ya ta haba ki la ai license de ban shong atat ken hato pharmacy minta kum nga shong dukan to ma ki wan ki break ai we drugs de ban ai council share ki ken long ne am ni phidi minno kalong kam ta ngi ka kamram jangi mdi ta masudi dawai ban ai counseling ru ken ni pat ba ken su thu ken kendiat ngi kwa ban syai halor kini kicing dawa tu pi kan tu kicing dawa bat ki ta kicing dawa kajing dawa ka banangkong kalong bai ha ka bai de bat ka jing yo duna kam duna jam bantung no ye ki pharmacist te kabar kalong ba ngiri I hapo ke jala ke jungi ki bab kila bun ba ki pharmacist tang gitu ki post ki ba create ka fulfill kat kum ka IPS standard ru ngathrai lada fulfill ye tu baro khadu kidang bun ki khna ki bandang pas kinang bun te ki ba register hapo ke jala ke jungi kinang bun te ki dang don kam hi ban yo la yala ke jong ka kam ka jam namar kila puli ke pula pulut tingi ai jingmot de sarkar lakum no namar ba udawai ude uba koridor tam ha ka jingim la banang no nya ai jingmot de sarkar ba lakum no thung bu no daka wei ka industrial pharmacy hapo ka jala mar hadu menta ka jala ka jungi ka dang sim dawai ni ki wei ki jala te ka create revenue ka create job opportunities ru ka balai ka dei ka ba ni dawa ba ka dei ban thong susu ki drug inspector nama ba PE man ki baja kumba kanuksa hapo iskasil drug inspector jong iskasil idei drug inspector jong kari boy district te artili district perkhat pi la se ban ko bar ngi isn ai taba inle kumna da ja ki gen mar bak sarkar ka sui khang